Nak jing rung ka jing snow shap ting. Ha ka jing mut jing perkat ki nong shong snong ka jela Meghalaya. Namar ka jing kiu ki babit jing pang COVID. Ha keleng ki jela kari India. Ka Myntri beri kmi ya katanat ka kot ka kia ka sorkar jela ka Dr. Mazel Amperin lingdo. Kala kentu ya ki pajbat nong shong snong. Bakim day ban shap ting. Nagapapen pau ba lada ki pajba ki bo jing keli. Bala ki jaka sumar ban Ïakhun Pyrshah ya ka jingwan ka tega jing pang kila Biang ne em. Kala ong bakum ka Myntri ka Khlam ba kila Biang lut. Bat anpenti kena bagi nong shong snong kino mat syu ya ka sosat ba kila mat hakis nam bala dam. Nga sotu ba ka don kata ka jing ling a ka jing pisa nakaliang upat ba don kata ka report ka papen ba uknyang KOBID ulas dang biang banpur hakikat tu kat ni teli jaka satla ka pertai bat hari India ru kidon kat tu kat ni gijela hakaba kila dep test bat la lam badon kita kibat test positif yu COVID kajing kran jonga hang ni ka Shillong Mail tang ban Pyrshah bat pentikna yaki nong shong snong jong ka jela Meghalaya ba ngim day bandon kanu ka jing tieng ne ka jing smir ne ka jing artatin lana kumnore kadon kum kata ka jing ja hakastin ngin pentip nakapor syapi kinong soksnong kumno banle bat ayu don kam banle lada phikli yangi hato ki hospital jongi hato ki jaka ai sumar ki jat laki day ki sub centers ne laki day ki PHCs ngila long penkre ne em bania le Pyrshah ya kata ka COVID Lada kawan nga ong ipi pim day bun kuslai hadin katu ka jing mat ka bakathang ngi kum ka jela ngila Biang lut ya ka jing penkre ban pen balada wan kum kata ka jing ja ka jela jongi kanum don ka jing du nong kum bakala do nong hakis nem baladen habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.